haganega yukirish Bakhuid tongin duwai na binda ki ingasan junction bor sangrin bad kong kabina sobar bad hintringut ki kun bad baroka jingai ege jingkurku kabaki trang haki ingasan jongki duwai na binda Margaret Mary Salahe badan hapdengi jing shitam duwai na binda Bester Salahe benio ka jingai ege jingutrai duwai na binda badashisha manar naga binda ka inga sem jongi duwai na binda Hubert Basai Moit naga binda ka jingkoi jingkia duwai naga binda Diary Lamre padega Sngi ka binda ka Sngi Laispa sapula Kohimen ko para tongin sungu yau jisu hakanega step kamdame hakanega Sngi buram jonga jimpen bana angel ya ka Maria teisoti shapanga jingkha jungu Chris kaneka longa Sngi buram bakarau daga jing shisha ka hap akar ko san tarik March Henry na mahar kana kata kalonga Taïew Bakhuid kala kindriano ya kanega Sngi buram bakarau sha kanega Sngi tongin ang IT aga jingang nur jongi bahar lamba ka jinga asylum jonga Maria teisoti ba mangiru nginyo jinga nginaman rai ki ba pangi ba shitam shau jisu minda ngiwan raru yaga jing temu shimet kam kar pangi duwai naga binda ka ri India kat ba ka pin krai naga binda ka general election pat kum juru naga binda ki kristan baro hapo ka ri India ha kerteng opa barukon baru mensim Bakhuid Amen ka jinga jongo trai jongi u Jesus Christ bad ka jingi jongo blai lem bad ka jinga sulak jongo mensim Bakhuid kindon rengka batpi bara ko himen ko parato ngi sangesh por ben panmap naga binda kilait kilat jongi namar ba ka Maria te sutti kalanga Bakhuid ka ba klem pop tin rai ka bor jisu kala wanshal shaka bad kala kalalanga kami jongo blai ngirung in duwai bangin light na bahar ki jingtingit knamba ujisu unwan hapoga donur ka mensim jongi bangin yom mahadi ka bor jongu ka brom jongu ka jinga jongu ha ka jingim kuslai hala ka donur ka mensim jongi naga binda ki pop baro ki bangilale jisu be it map yengi site good yengi na baro ki pop ki bangilale nga plam how we play button board baro but happy ko himen ko para bangale pop shibul da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palar janga da ki jingle palar janga da ki jingle palar bakra pe janga namar kata nakarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa ka teisoti ya ki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para benduai naga binda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nis sene yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen
trai to isene, ku trai to isene, ku trai to isene, ku Cristo isene, ku Cristo isene, ku Cristo isene. Trai to isene, trai to isene, trai to isene. Leisha strong, adhat kinder jingsu, aki ben ribarong. Adon gamon baba, ya roya mengi namban imani, ya pendon burong bani sungu ya me. Sempre, copadon borbaro, copun marwe upa, cotrayu Lam rotu pleba kit ki poperte, to bianca jingar parto susene yangi. Detamba me bakhuid, detamba me mutrai, uwe bahakrita, mame ko Jesu Christ, mame bayay long me. Long away, adu men simbaku le hakabulu pa. To nginia duwai. Iduwai lembaga jingya side lem janga kami beneng jangi. Haganega sngi buram janga jimpen pana yau angel. Iduai nagabenda kiba pangi bashita. Iduai nagabenda kajinga kabangi trang haga jingem jangi. Koblei me ubelamon baka tin jame kanshim ya ka jinglong do bashisha haka po janga Maria teisoti to ai ngi karpat bayangi kiba pla bau nong sius pa jangi ulong ublay badu briu yan pelong gibabit benyo binda ru haga jinglong blay jangu but uba imbat sensha renkat bad me haga jingelong kawe jangu men siem Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pule na ka kitab Isaya. Ha kitu kisngi, utray ulakren ha uahas. Tupan kadak na utray ublay jongpi. Ay kata kan jaliw kat kanyamra, ni kat kan kanjang kat kabeneng. Henry uahas ulapay ktin. Ngan ompan, ban ngan om tenju ya utray. Hangta ulaong. Tu siya skor menta ko ying udabin. Pimpat ngia ban pensalia kibriu. Bapin pensalia saya ublay jangaru. Ti utray hi unsa ay kadak yapi. Hakmi kacay suti kan sapun bat kan sakha ya ukun. Bat kan sakot kerteng ya u Emmanuel. Kabamun ublay udon bat ngi. Haya selalang henry kan sapulam. Haya say ganya henry kan ompoy da na ba ublay udon bat ngi. Kaktien jong utray.
kajing pule nakashithi shaki Hebrew. Ko para kamla satya banlong bakasnam kimasi kartong bat kiblang kanwengno ya kipom. Kumta haba ukris ulawan syakani kaperthai ulaong. Ya kijingknya bat kijing terwa mem shem lamon. Henry melapan kre ya kamet nakabanta jonga. Ya kijing aingu thang bat kijingknya satpom. Mem shem lasngubha. Te ngalaong. Hakmi ngalawan banle ekamon jongmi koble. Kumba latho syapang jonga hakakitam. Haba uong heneng. Mem shem lamon. Lemnes ngubha kijingknya bat kijing terwa. Kijing aingu thang bat kijingknya satpom. Ya kini la terwa katkum kaan. Nang tapat uong. Hakmi ngalawan banle ekamon jongmi. Uwengno ya ke Nyngkong, kenang banseng ya kabaar. Bada kata kamon lapan kut yangi da kejingkinya ya kamet ukris, tang shisin bat shi junom. Kaktin jong utrai. Utrai undon rengkat bat pim. Kajim pulen aka gospel Bakhuid kat kumulukas. Lapayaw angel Gabriel na uble siya kasnong ha Galilia kabakerteng Nazareth. Siya kawe kateisuti balayatek tin baduwe ubriyo bakerteng u Joseph. Nagajait u David bad kakerteng kata kateisuti kalalang ka Maria. Wala wan chaka badula ong kublay kabadap daga jinga yei utray udon batpi. Henry kalakuslay jimmut yagata ka jingong bad kala perkat kamutayu kata ka jing kublay. Te wangel ula ong haka wasyapting ko Maria nabapila shem jinga badu blay. Bad hakami pensapun hak po jompi but pensa ka ukon, but pensa ay kerteng iyawu u Jesu. Un salongu bakarao, but en kot iyawu ukon jongu bahaklitam. But utrayo blay unay hawu, yaka kets u David, u pajongu. But un sa sensyar halor ki ying u Jacob shijunam, but ka hima jongu kanam kutshu. Kamaria kala ong hawu angel, kumnoken kani kalaban long, nabangam don utunga. Utawang alula ong haka, umensiam Bakhuid unsa hiyar halo jumpi, pat ka bojong bahaklitam kan sa kasurung yu yapi. Namar kata ya ukun uba enka ensakot Bakhuid ukun jong ubalay. Hakami ka kor jumpi kay Elizabeth, makaru, ha la ka jinglong timmen kalapun ya ukun shinrang. Badune ulong ubanay bakindriyu, bat kata kaya kabalanyu, kabalinki naba ha uble omdon eye kabam la banlong bad kamaria kala ong hakami ngalong ga shakri jungutrai ay bakan long hanga katkum ga katin jumpi markum da uangel ulalait no. Ka gospel jong utrai ko himen ko para mindagasngi kalongasngi akrao niam nagabinda jongi namar ka jimpen pana yau angel shaka Maria tesoti shapanga jinka jong utrai bad kumbangit tip kajimpan pana jongu angel ya Maria tesoti kalonga por bala pinkarla ya ka jinglong jonga parte shua kata ka jimpan pana ka parte kalayait da kumway pat
nadu kata ka por ya ka jinglong jong ka parte jinglong jing briu hakane ka parte la kala namar uble ulawan shongsa badngi bad ka jimpediang ya kane ka kubor da ka maria teisoti kala wanra ya ka jimpenim naga binta jongi dei naga daga daw ko himmen ko para habang yusngo nagini ke jimpule barong yusngo kamdame naka shiti shaki hebrew kakatinu bale ka kran shai kadar kaladon artilli ke binda hakane ka jingwan longdo longsnam ka binda ba Nyngkong kalong ka por ba kibriu kila maneya ubale dagis nam jongi mrad ka jutang ba Nyngkong ka ba ubale ulate badu Moses badu Abraham bad baro ki patimen ba unang kerku unang pensle unang penseiso ya ka jait bendrio ya jait bendro Israel henry utrai ula pindamno ya ka ta ka jutang daga snam jongi lamborot daga snam jongi mrad lemba ka mon kaba ujisu ula aiti lemba ka jing menjur jong ujisu hangne don arngut kila menjur ka maria teisoti kala menjur Nyngkong ka maria teisoti kala aiti ya ka mon jonga ha uble lemba ka jing aiti ya ka mon jonga kala stang ban ya trailang badu bale nagabinda ka jutang ka batimai nagabinda ka jingade ka batimai ubriu ula stang ban yade badu bale bad ka maria teisoti kayang nagabinda baro ki kinde kaba ai ya ka mon la jong nagabinda ka jimpeniad nagabinda ka jinkinia baim na ka jinkinia jong imrad ka maria teisoti kala wanra kawai pat ka juk ka batimai kawai pat ka jinglong ka batimai haba kala yatreilang bad ka saintur bad ka mon jong uble man gi por habangi ai mon ya uble man gi por ngi kongu ya ka saindur ka jong uble man ka por ngi pindam kindiyat hakamat uble kana kala urlong kala ban urlong bun ki jingjia ki bakam bakrao haba kawai ka teisoti nonggendong kala khloi ban kongu ya ka saindur ka jong uble ha ka ba aiti ya ka mon la jong sha ka mon jong uble kala stang ya ka jimpenim jong parte ka jinka jong ujisu bad lemba ka jinka jong ujisu ka parte kala stang ban paisha uble sachasin ka parte ka ba petang ya ka jingsba jong kie baro kala stang ban paisha uble bad kila stang ban sotu kadon kaere kaba kam karau ya kaba ngi perkat hadu minda ya kaba ngile hadu minda bad kila stang ban rai ya ka jinga rai kaba timai rengkhat bad ka maria teisoti ya ka jinga rai janga maria teisoti ballong ka kami jongo bale kalong ro jinga rai jongi ivei pa ivei ballong kiba khloi ben pidiang ya ujisu ballong ka kami jongo jisu ha ka donut jongi ka kallalong lese ka plakun jongi ivei pa ivei shinrang bad kinde kumga maria teisoti ka jimpen bana jongu angel kadang jia man ka kelip man habangi yo pidiang ya ka jimpas yao jongo bale habangi yosngo ya ka sur batiang jongo bale ha ka jingem jongi kalong ro ka jingkot jongi ban ya treilang bad ka saindur jongo bale kanamba ngindup kellalong ki jinkinia ba im nagabinda ka burom jongo jisu nagabinda ka burom jongo bale ba lemba kane ka jimpediang ubahaklitam ula wanhiar shaki ba potam ubahaklitam ula wanhiar banshong haki ba potam kane kalonga jimpala kabadang jia hapadeng jongi uble ubahaklitam uwan shangi kibriu kibapotam bar lemba ka jingwan hia jong ubahaklitam ngi yo ya ka kerdan kat ubahaklitam lemba kane ka jingya kendu kane ka jingya kendu ka jia man ka kelip mat ha ka jingem jongi habangi aiti ya ka jingkwa jongi shaka jingkwa jongo bale habangi aiti ya ka mon jongi shaka mon jongo bale habangi rai
utrai ban yard renkat badu bale daka ba kentai ya ka jinkwa jongi ban yard bad ka jingsnga ba jonga perte ka jimpen bana angel kadang urlong ha ka jingim jongiru ngidon kam ban kindiu burom yalade ngide ban kinder ya ka jinkwa jongkane ka perte ka ba saudong jongi ngidon kam ban kinder ya ka jingsnga ba jonga perte ngidon kam ban kinder ya baro jait ki jimpen shoy ka ba wanshangi kum ka maria te soti hangda ngin stang ban yusngo shushu ya ka sur jongo bale ba ki dondru ki buryu ki ba ya shua jompi ki le yomad ya kane ka jingle kambala jongo bale kumba wangelula ong ya ka maria te soti ka elizabeth ka bakha jompiru kala pon kon minda hindriu banai ya ka ba ki buryu ki la perkat bamla banlong kala stang ban jia ha ka ma jompi bad kane kalong ka por jonga kambala man ka kelipmat habangia trelang badu jisu habangia trailang badu bale habangia trailang bad ka saindur ka jongo bale ka kambala ka jia hapadeng jongiru hakiinga sem jongiru hapadeng ki himmen ki para jongiru ko himmen ko para ujisu kot wearing i vai pai vai banlong ki bale kambala hakama jongi hapadeng jongi banle kambala ngimdon kamban le jingai nagne ngimdon kam ban long ki bastard kumba ka perte ka bastard ban le ya ka kambala ban pinur long ya ka kambala ha ka jingim jongi saudong jongi ngidon tang ka we ban ong ko jisu ngi khloi ban le ya ka mon jome koble ngi khloi ban le ya ka mon jome ngi khloi ban aiti yalade ngi khloi ban pendrit yalade ngi khloi ban kongu yame ya ka kelip mat ngi stang ban pendrit yalade ban ong komne ka kambala kan stang jia ha ka jingim jongi ha ka donu jongi ha ka mensiam jongi ha padeng jongi ha ki himmen ki para jongi ko himmen ko para kanega sngi burom jimpen bana ya wangel shaka maria te soti jimpen bana jonga jinkha utrai kalong ka jimpen bana yangi iwei pa iwei man ga por utrai pen bana hangi kambala ka apyapi kambala ka apyapi lada ngi pendrit kendit bangi kongu bangi shashkor ya utrai ubapas ya hangi hangda kan stang banjia ya kabor jongu pale hapadeng jongiru ngidwai nagabinda kanega jingai e hakanega kelipman rangkat bat kamaria teisoti rangkat bat jisu rangkat bat ki angel ngirang duai ngirungi kloi kotrai ba menang le ya ka kambala ha ka jingim jonga ha ki inga sem jonga ha ki himmen ki para jongi kerku kotrai jisu penslai yangi ko jisu kindi burom yangi ko jisu da ka bor ba mayan jame in yaro ya utrai jisu Christ ngi playa ka jinget ka jongi nganget hau play pa badan por baro unong ta ka pening bat kendo bat hau jisu Christ kun mamwe jongu utrai jongi ya wala puna min sem Bakhuid ya wala kana ka Maria tesuti ya wala shalabain hapo Pontius Pilatus la sana apna yabu la ya platep yabu wala kiya shakibaya hagasngi ka balai la mi pan ne kibaya wala kiyo shabening ushang shakamon ublay pa badan por baro nang tao nuan pat ben mishari kibayim bat kibaya ngangi tao men sem Bakhuid hagabalang Catholic Bakhuid hagajinga sulok rikoid haga jimap ikipop haga jimi pat kado haga jingim bam jikut amen Tushim uneu
ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hon hau blay upa ba don bor ba ro To try bring signa ni ti jompi. Na ko ta ga chiro ko rom ka teng jompu. Ka chimi no ni bele ka balang ko chuku baro ko we. to snobha ko blay ba don bor ba ro ban pidiang ya ga jing tarwa jonga balang jome kramba maka kabatip ya ga jing stang jonga ha ga jing wan longdo jongukun balaka marway jome kanyo ban kamen ban rake burom ya ga jing maya jongu ha kane ka sngi krau da ukris utrai jongim amen utrai undon reng ka bat pim token tiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jongim dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ nama da ka jingeit ka taisuti bala kala yusngo nawu nonglam ko borna bening ba da ka jing ka serniu ka bor jong men siam Bakhuid ya u Christ en ka hapadeng jongi briu ba naga benda jongi hak po ka patlem jonga kala pun ya u da ka jingir kanamba ya ka jingkular ha ki kon is u Israel en pendep bat ya ka jingkar men jongi jaid bendriu en pinurlong ha ka rukam ba la shempang lemba jongu ka kinhun jongi angel ka mane ya ka jingkarao jome bat ka shat ka men ha kama jome junam ngi kar pahadi me to ai bagi sur jongi kinia solang bat ka jongi ha ka we ka sur jonga jingero kadba ngi pen banam Bakhuid, utrai bleki pai, nem pertei sawada ka urom jombi. Hosana, Hosana, turwa yuble shatrom, Hosana yuble juno. Yaro ko para iduai na do ka dohnud ko Jesu wan hiar halo jangiru lempau men siam Bakhuid pamangiru nginyo ya ka jinga e kumba ka Maria te suti kalayo pidiang ya ka jinga e ngiru ngi kloi ban pun ya me ha ka dohnud jangi ba men long oblay jangi melong ken ra jangi pen slay yangi ba menang vengno ya ka jimpe ja janga men siam jangi bandup long ki bashirhem ha ka jingit ba ka jing shakri ya me dashisha melongo Bakhuid kotrai katamei jonga jinkoid barrom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siam jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jongo trai jangi u Jesus Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ga jing shashitom ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sentrain u ong to shim batot bam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naka benda jompi Hakaju karu kamendala le bam ulashim ya kakuri badaka baingu biang yame ulaya ka halake sendran u ong to shim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga
janga jutang batte mai bad bam jikut. Ya kaben pen me nagabinda jambi, ba nagabinda ki babon, nagabinda ka jimmap yaki pop, tolea kane, ban ken mau yangam. Kosnam bakardor jango Chris, tapen kuit yangi, tapen kuit yaki mensiam hadim pen kuit, pen koit pen kia yangi, yada yangi na ubamen. Kajim maya jongka jinget. Katasin bagi bam Yune yupu. Bani dinakane kaguri. Ipenda kajinyap jomme kotra. Namargata. Ngi ke ba pen menda ya ka jingya ba ka jimmi pa jango. Ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim. Ba ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aing waidem namar mela new yangi ke ba bit ben ya hakama jamme bar ben chakriya me. Da ka bas ngeverit ngi kar padia me. Bangi ke be obinda ha ka met bar ka snamo kris. Ngin long ke bela penyat le ka wei da omen siyam Bakhuid. To kan mal ko traya ka balang jong me. Kabalang friang hastla ka berte bato pensiona ya ka jingid ringal bat u Francis upa Bakhuid jongi u Wilbert Mawain u Bishop jongi bat baro kilingdo to kan malam ru ya ki hinman ki para shanram bakinde ki bala yot yada ka bakarmen ya ka jimi pad od ya baro ki bala klad no ha ka jingis ne jongme to briang ya ki shaka jing shai kakmat jongme to isne yangi baro ngi kirpad yame Baringa do Kamaria to Soti Bakhuid, Kagmi Jong Blay, with Joseph Bakhuid Ukurin Jonka, Ki Apostol Bakhuid, with Barokirin Kuid, Ki Balampang Sngi Yame Patang La Patang, in Long Ki Ban Yabitalam, Hakajingim Bamjukut, but Bangin Yaro, but Don Borom Yame, Dao Kun Jong Me, U Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallong hame uble upa badon bor haka jingelong kawe jongomen sim Bakhuid barro kaburam bad ka jingyaro junom la junom. Ko himen ko para tongin duai ba ujisu undon rangkat bangi vei pai vei bangin long shisha kum kamaria teisoti ba kloi ben pediang ya u kloi ben pediang ya ka sain dur jungo balai da ka ba pinrit ya lade bangin yai rangkat ba du balai man ka kelik mat man ka por janga jingim jongi inang duai ru naga binda ka ri jongi naga binda ki kristan baro naga binda ki bapang ki bashitam pakabor jisu nam pau hangi iwei pa iwei ko pa jangim ba habening kalonga bakui ka teng jamme kanwan ka hima jamme kalonga mon jamme ha kendo kumba habening to ayangi minda ka jimbam jangi ka bahala kasni badama pingi kerengkang jangi kumbangi rungi ma pikabele sniu yangi badwadilam yangi sha ka jimpen shoy rei tapalait yangi naga basniu Top light yang ingi karpat ko try na ke jinx sini barra. Haga jinx porn jamme to I jinx suk jinx sign haga sngi jangi. Kramba daga jingerap ka jingis ne jamme. Ngilait bara bona ka pop bangin yo jingeda na ke jing jinjar barra. Kadbangi dang up kemelindi ya ka jinkarmen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame
Bade hake jinx bon jamme, tai hakaya ke jingsuk, bad ke jingetele kawe kat kum gamon jamme. Mame uba im bad uba sensha, genom la genom. Amen. Ka jingsuk utrai, kandon, bado bo ringka bat pim. Dap da ke jingedo Christ, tongin yai markeliam. Hakumi ukun lambro jungo play. Hakumi ubakit no yaka pop junga perte. Sukito ke bela kot shaga jinka wai jungo kun lambrot. Kamet bargas nam jungo kris kan riang ha shaga jingim pam chukut. Amen.
Try Jesus. Yeroy yame, Mane yame, Pindon Burom yame. Haganega Sngi, Janga Jimben Banaya, Jinka Jame. Hapadeng Jungi, Lemba Kamaria Tesoti. Kamaria Tesoti asylum Nagavinda Jungi, Way Pay Way. Mangirong in your Kaju, come and see and Kumba, Melapudiam. Yaga sign door, Kajangobale, Hakajingim Jungi. Yarap Yangiru Banong Hoy. Hakajing Kot Kajing Ware, Jangoble, Hakajingim Jungi. Yarap Yang even Sotu, Yak Yang and Bawan Yang Hakama Jungi. When Banayaka Kubar Baja Kajingim Jungi. Potrai, Jisu Garko Kardo Yangi. When Slay Yangi, Pendantang Yangi. Pinkoi Penkia Yaki Bapangi Bashitam. Pintingan Yaki Balado Jinkarman. Fly Lord Yaki Brio Badan Hapadang Jing Sosi. Tayangi Kojisu, hallelujah. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. To penskem hapo jangi yakijimaya janga jingate bashisha ni karpat kotrai. Kramba mangi ki bapla bauta ya ubala ponda ka teizoti ulong uble bashisha badu bruyo bashisha ngila banyo lemba ka bor janga jimi pad bapenim jangu ban poi shaga jinkamen bam jikut da ukres utrai jangim utrai undon dreng kad bat pim ble badon bor baro in karkoyepi uppa baro khon baro men sim Bakhuid Yalesuk ban penbana ya ka kubar babha jangutrai daga jingim ka jompim somu yaulai. Amen. Jinom la jinom amen.